ni kerjaan me dengan ya let bagi ya dua biang sesisian ba pinlapan biang ya ke ke bau try keren lang ba jonga ha ni kerjaan me te to ini let na tinggal Abele be inchna wan ban alut ka burong shimegen ko ba be inchna na mangim shimla ka dok shisha ka den ka khoi ka jome henre hadok man sangi yo papo atran na yo ban wai ban ro lai lo ye megen ko ba be inchna na man kata atrai ka mela jikar pang ka rikhasi ka jongi bangim shim tan ka no kundu ka jing ka jing le lagi la bangin le chege ye ka khoi ka ba tang ka ba tek nang man ya kendo para bangin ban ban atrai ka haye ro ni yo ban shakri ye me ba om tan ka no kundu atrai ka ba ban ka ban thot ye ni bangin kriya beha ka mense ba ha ji shi sha ba da ko ne atrai da ko shi ye atrai kring yo ban ya sangi kapeng ka ko ka jome ablay be ge chuna na alut ka buram sheme ge ko pa ba kur ku no ikni ki ko ki ti ki jome ge ko pa be ka din ka ba ka shakri ka jome ka yo ban ai shi ki ge ko pa be ka long ka jing kar khu ge ko pa be ge chuna lang ka long ka no atrai ka shim por la ka long ka baling ka ba jrong atrai ka tang ka we atrai ka don ka jing thu atrai ka ba ka din ka jome atrai ka kur ku ikni ki ko ki jome kan penkiat kan pelat atrai na oh de shisha kai ko pa bi chunga nga alut ka buram shime kai ko pa bi chunga yo no ka buram par ko atrai na ban kini par kerteng ka bathyang tam ka jong Jesus ban Nazareth hallelujah amen amen tadi roy try sa sim ya roy try hallelujah de menta ka sing ni pet ka ji kai ban ni kren chang ujisu Ujisu penkia ya ubapang yap shiliang kaba pila banshan na ka gospel Lukas kala nong kaba san kaba khot kaba khanyo Ujisu penkia ya ubapang yap shiliang di badan di Bible pila an pet di Bible kalau kaba kan tapi ya pet ya ka Bible nampak nong ka cingkur kueman te Ujisu penkia ya ubapang yap shiliang te kajingpang kelas sedang nado kepor kaba kaim bat adam kikmit teman kikpat teman jongi kilai lepop lasyak be nas peredan bat kajingpang ru kelas sedang bandrung bat nado kipor kibalalet no kajingpang kaladon haka pertai bat haduk menta kajingpang kadon haka de kepertai namar kajingbom ko ungu lane namar kajingle Persia kajong kikme teman kikpa teman kijongi tengin nam ngopla ya kajingpang kabawan ha kan ka pertai ru ka menta tengin nam ngopla kajingpang kajihitom bat kunta terter kala jahi nadu menuru tehenre ka Bible pat ko ong kumno ngini pen kala jate ha ko we kasni kat ba udang hikai ba ki syong hang tagi Farisi ba ki dong hikai ka hukum kibalayawan na kishnong baro jong ka Galilea ba Judea ba Jerusalem te kabo utray kaladon bat u ya kaban penkia te henry la ka jingpang kadon henry uji supat udon kabo ban penkia amen uji supat udon kabo ban penkia te haba uji su Uday ublay hispa na kaba hispa bat ulawan manlong breu hispa na kaba hispa den na takadaw kum ubreu upang haba u kiu halor ka deng na te henry kum ubreu ujisu ulebe kum ubreu haji sha ujisu jeng ubreu play tang ba haba wan sha kani ka perthai ulebe kum ubreu bat eki par khot kiba uyo kaba mut uyo bet da kaba uyo na ublay kaba bat hang ni iba Ujisu kom ukon jo ublay ude uba IT lot yala de sha ublay de na takadaw baka bor kadon ha ujisu bat udon ru ka bor ban penkia iba pang kiba shitom men namar kata yang iru kita gibalangat hau laong ba ngilong ki kon ki jong blay baka tin ka jong ublay ka kren kum no yo anes khat saw khat ar ko ong ba ya ka kamba kaba ujisu ompat lete kamut pun ai hangiru kamut kampalat kabor kaba udon kamut ba ujisu pun ai hangiru kata kadai kaba utrai jongi ulade pan kular nadu kapor ba udon hakane ka
percaya men. Nomor kata ujisu haba ulas sedang ya ke ministry ke jauh. Ulas sedang ula don tang kando tang license la ni license shiteng. Ke kadau. Kadau kalong ba ukwa ban ai kambon ke bor hangi ban yala de. Ukwa ingi bangin ya Islam bangiru kumba ujisu ulong kajingkur ku shagi wen. Haba ujisu le dan rung haki yengi sen di bapang di basitam ubokti bat kibriyo ki yokia. Amen. Ukwa yang bagi piru habangi let shagi yengi sem jongno om dei bangin ya kanai ki ki bajong kani ka porthai henringin let panlong kajingkur ku iki. Lagi don hapden kajing snowsi tongin pentengan yaki. Laki don ha ka jimpang ngen bokti bat kin yokia ha kerteng ka jong. Namar balik ulat depte ban kular. Haba ulat kular kabumut un pendep ya ka ba ulat kular. Wat nam perkat ba ujisu ule tang marwe ya bor piu ba ule kam kia bat kum ta ter bat ula IT pateng ru ha ki senran ki jong. Namar kata wat nam hon tang ba pin chulong ki kristan han repi haban long ki senran ki jong ujisu ki bala penkop daga bor ka jong ujisu ba habangin lain hangno ngin long ka jing kia bat ngin long ka jing kerku amen. Kata kari ka ba ujisu kwa yang abat ya pi kwa yang i bangin chu shong shu kisa. Lani kwa yang i bangin chu snap betai ka ba kiwe ki hikai. Hanre kwa ba piru pin hikai barokoi. Namar ke ka ba don happy kam don hanga bat ka ba don hanga kam don happy. Da ka ba pi ai ma pi yang nga ai ma pi nga ai ma nga ya pi ai yang nga ituri ai ka bot kata ka jingtei ka yate ka kot shadow shabeneng. Amen. Mat kalong ka jingkmen ka ba kamlong ka ba sngot na bangini long kristan yin chuya sa be hajo. Nganget haba pipet ekibrio ki ba start ba haban a jingkren nganget pidon kata ka dodot ni balai ngaru ngamla. Balai ngaru ha ka jinga senggen teng ade ban a jingkren ngaru ngade ban la. Balai ngimla. Bangim IT lot yala be show play. Ara pi IT lot kat haba pidon kibrio kin sngot na ba. Amen. Haba pin ai ka jing ka jong play ru onam dan basam thia. Hare ki khmat har ko kin pet. Wan dalam mi dang turu kin keben ba kan long tek kumba haba kibrio ki wan bam shaw hadu kan jonga. Ki ome ni jing bang shaw kim jum mi krem da yoro. Tekan no tam mi ka jing ka jong play le amen. Haba yo ka bang sngo hun em ka men sim ani man ta ka sni tanga enjoy ba hang wan je seng. But last you try kwa wan let yak shing mani. Balai man yo sngo e ka jing ka jong play. Balai namar ba yo jing kar khu. Ti kum no ngin la man yo e kata. Ka de bet tang da ka bangi ai ti lot yala de show try. U blay juni kum ba ujisu hi. Ula wan man pen i kan luksa yani ba ule kum no ujisu jongi ude wa ai ti lot yala de show play ba u yo ya ka bor man pen kia. Namar kata ublay ukwa ban ai hanga ban happy ya ka bor bangin bokti bat kibrio kin yo e ka jing kia amen. Ba chishong in ya pen ayu ka Bible ka ong. Hakmiru kia ba hakabalong Yahweh upapang yap shiriang. Te kila ya wa ban walam ya u hapo bat ban bu ya u hakmat jong u. Te haba kimshan lacho na ru bakin walam ya u hapo na mar utau pat ba kila ya kieu halo kata ka yen bat kila penhiam no ya u len ba ka jingsop lem bat la ka jingthia hapdeng ken hakmat ujisu ni i hang ne ke ka khat ka ba khat pra ko ong no hakmi ru kila ya ba hakapalong ya u bre u ba yak shiriang te kila ya wat la ban walam ya u hapo ba ban bu hakmat jong u ni i ba kini ki ba hayen ki jong ku ni u bre u pang yak shiriang ki doni ga jingkit kle nakabenta une ubahayeng jongki ubala shutia be hajing tia piso tho ha ba ong yap ba pang yap shiliang ka ba mun omla shu ban ki amen let's say kadai shisha ka ba pang yap shiliang la de ya kran ha ka wei pat ka kentin let's say ka jing yap shiliang ka ba kin jaman sim ka ba
kim la shu ban puli Bible kim la shu ban duai la ni kim la shu ban kiu shaka yeng ka jong play kom ki ba yeng ki ba sem ki ban don yo jisu ha ka jing em ka jopi wat nom shu hon man shu pet tanga khmat wat ki lat ki lenti kini ki ba yeng ki wat ya ka lat ki wat ya ka lenti kom do ba ki wan ra how jisu amen na bar bon ki ba long kristan hanre ki shu sa kut bet tang kata ka kertang kristan hanre don bon ki bala jengai no no trai kim la shu ban poi shing mane kim la shu bakin pule ya kaktin ka jong play kim la shu watang man duai ru tingam te ki ba yeng ki ba sem ki jopi ki ba don hang ni ba ki ba don shabar pi hak ya check ya ki ba yeng ki ba sem ki jopi ngam nom ong e tai ki ba yeng ru ya ki marjan ki jopi ru pen yo don manore mano ba don ka jing pang yap siniang ka ba ki la jingai palat no trai pi hak ban wat ya ka lat wat ya ka lenti kom no ban le kum no ban walam ya ki ha ka chat jong jisu ke kita kila ke ka banga ngajule na do pangala sedang ban chakri utrai ha ka ba ye dei ba ka jing chakri ka ba shisha marwe nga chakri pat ki ai kila ki ba baro menta ki sedang ban chakri utrai ki ba don hapo jo ka tu ke yeng ki ba la mi te don hi ka tu ka ne ki bom pat IT lot nrai ha ko ka sing kan sa IT da ka banga nga pensitom khop yel de kumba kini ki bahaye ki jong uni upang yap shiliang ki le ni hapan sha jinget om nei bangin sha jinget tang la da ka balang ka bo ba kadon ka jinga seng sha jinget amen kumba ha ka jinga seng kan thai jong ni hang ne po balang press ni don ka jinga seng sha jinget den te hanre kam da de e tang ha ka babu ni hapan don ka jingit klit na mata ka yeng ka sem ni hapan le kum no ni hapan sha jinget Shajing in do white them cost you, Nakabanta jonki. Then cost you do white, but ya lep and ya tosh pang jisu, yes, look, 11 eye jisu have a GM kajonki. Or like it, but air don't know palat, ya toss up how jisu. Comes a wake up pot. Bakito, Daka jing do white kajonki, kin sakala. Kataka de jing shisha, what no shoe shong jat had, and repent. Wat kilat, wat kilanti, kumdo ban penim ya ki bensin ki bakordor, kumdo ban ayo jisu ha ka jingem ka jongki. Bat long kumdo ka Bible ka ya tho ba, kila wat lat henre kim shem ya kata kalat. Ha ba kim shem, kila kumdo kila ya kiu shat nom yem. Ban le kumdo ban lot ya ka jing sok nganget ka de ka trum yem. Ka ba kila lot. Hang ni ngayo I ba ki ne ki brio kim solia ban siu doru let's say hap siu mo kabai penpat ya katu katu mo bai let itu katu nom lane la penjot ikan ying ki brio tang ban yo ban walam yu ya u to brio pang ha kejap jong uji su ki let itu ka ying kapen I ba ki la tresi tom ba ai pun sa te kapen I ba ki la tresi tom ba ki ni ki ba yin jong brio te ka jikali ka ba mi ben tapat Hani shimet hado kakno pila tresi tom na benta jongno na benta ka yeng ka jopi na benta ki parlok ki jopi na benta ke imlang salang ka jopi hado kakno pila pensi tom yala de kadon kam yangi bangin pensi tom bangin yo ban walam ya no ha ka jat jong ujisu kampat piang yagi bangi la le jinga sen ni lawan jinga sen ni la pen long jing duai men mit mestap kampat piang tangkata kadon kam yang nga ba pi bangin le kuno bangin pensi tom kam per la dangin de ban siu dor la da ka de yangi bangin hap siu ya ka dor ru ngin siu ya ka dor ngin ye pet kindian Esther kalau nong ka balai ka khot ka ba khindai Esther kalau nong ka balai ka khot ka ba khindai ka ba u haman u ong kum do ngin ye pet la da u sim u ibet ai ba on tho ba on penjot no yaki Bangan siu mga sipo hajar kita len rupa hagikti kiba sumar yaka kam uskim ban walam yaka syaka jingken siu hang ni pi iya u haman ba unyo ban penjot yaki jiu u ongan siu ya kedua kat no u ongan siu sipo hajar kita len rupa Kabamot ngakwa ban kren kendia syatang kani ke bau haman
siêu đo bằng phân nhập ya ki jat dan riu Israel ka một ubom man ki riu bom man ban phân nhập yanu ban siêu da ka pisar kim salia ki don ki ban ai da ka nong te ban kha phân nhập yanu ki da don ki riu bom man ki ban ai da ka nong ye ki nong ai so ru ban ai so kata ka yeng na balai ba ki sno bishni pala dai ta ka mot ki siêu te da ka do ti mangiken ngin siêu ya kata ka dor kabangin ai tin lot ban met ban mensian ban wan rak iki video shika hima ka jong blai te om ko mo setan usiu dor ban ya lam iki video shu jok la de ban penjok dan shim ya ka mensian jong ki video man usetan utrai dan bor hado kata usetan ban siu dor jusalia hari ki kristan ki salia ban siu dor ki yong me ira shtu petang ka yeng ka samla jong ki ba ya ki bom dai ki ba yeng la jong te ki me ira shtu hari em kamen sim kristan kam le ban long kam ta namar gini ban sngau tho ya kani ko we ba manga bat ma phi ni dei ki ba la kha na u ble ka ba mot ni long shi para hau trai yum ju dei ban don ya kamen sim nyam ru ba ni long la ka jong ka palang em ka bai ba ko ngini it para bangai ha u trai ha ba ni it hau trai ba le ni don ni ga jing sngau pher nyam ba le ni ya bishni ba le ba ngi chu hun ban chu i ye ki haba piyo i don hab de ka jinge le kata ka jinya hiliang ka ba kenja mensim wa kilat kilanti kung ba kineru kila wa kilat kilanti kila kiyo shatnong ye kim perkhat gitu kitraye kinong ayu ye ki hanre kim salia ki ong lara ki phasiu dor ka no ru la se ki perkhat ha kata kom ngin siu ben tang ko we bangin yo ban wan ra yo ha ki jat jong jisu ban u jisu yon pen em ban bin kia kata kala biang namar kata ai ba manga ba ma phi ngin don ye ga jing kit clear man but shisho ka bible ko ong kum no haba u jisu le ye ga jing ngai jong ki u la ong ha u ko breu la ma no ya ki pop jong me kat no ka long ka bas ngut nak chi sha ba namar ka jing ngai ki ba yeng la ma ya ka pop jong u ba yen wan nom perkhat ba ya ka pop jong pi ma pi hi pi hap kit re da ka bangi kit ling kor lang da ka bangi rap iwe la ma uji su yo i ka jinget jong ki ne ki ba ye bat la ma no ya ka pop jong une ubreu ka bon une ubreu udon ne ka ta jing pang pop han re na mar ki ne ki ba ye la ma no na bar kata wat nam do jing kerman la se ha yeng jong pi ki ba yeng jong pi la ne mano la se pio i ba ki don ka no ka jing pam pop ka ba ki jingai palat na utrai han re tang namar ka jinget ka jopi tang namar ka jing ai tilot ka jopi utrai un sapin kia namar ka tin ka jong ble ka ong kum ta pi hap ban duwai han re kin mau ye ni ko wei nama ki don kat to ka ne ki ba sngo tho bakla ki ba duwai da la ya pru amen han re em la da pi duwai on the layak tam don jing men toy kat baki dang em ya sai na banta jong ki kat baki dang em namar ki don ki breu ki ba hadu bentang na yo i ki dang ya duwai ki dang ya len ai pisa ya ki nong duwai ban duwai na ko banta pa ju ki ba layak na do kan no house nam shu kata ka de jing bien kata kam de jing stand re kat badang em la da pin duwai kan non ra ka jing go pu ani thu khana ga wi ga jing thu khana ngam tip na pedeng jo pi pi la tip ne em ga ka jing thu khana te la da pip tip kan long ga jing khu ga ga jing thu khana ga ba ja shisha te la don we u breu u ba da ka ba bat ka kmi jong u pa ka ka ba riu play ba te ka ju hi kai u ka ju ya thu khana sha phang ka pedeng bat ka ju thu khana ru sha phang ga du jo te ju ngai u ame dan du jo dan beneng kadujak ru kadai kani ke perthai ka beneng ru kani ke perthai ladangi sup hani ha perthai kani ke beneng ladangi jinjar kani ke dujak kata kajing perkhat jom uta udakat bat uju poijil barabor lai sil ulak poijil hadin utu kulai bat ha utu kulai poi biam sejil da ulak poi sejil la penlong koi di u bat ule kumno ula ujelar ula pai u baleti ya kata ka krem dawyong bat haba ula ti usngolong kumnore ula khat ya utu ujelar ula ong ba ani ngasngolong kumnore
te hadin ta kila ya pet ya kata ka krem bad la ong ba le re te ulati bai pandana ti tang si tang kenta kata ka krem do yong ka top ya la top te ulayap hanta anda ulayap la te ka por ba ya di sha jan miet umban re na kila nya number kata ki koi di te kilet wat ken chata let wat chata kilap ba ulayap te la rai ha ka jaka ba bu ikimet yap ti bu untuk hak krong la tap da ka janli te utau ba kiara angot wenang ne te kumdor ule jingthot hapo umau bat ka hap kata ka krong da hap kiki uang ai udang uklem pat yap uang ai te pois hospital te usngap pe uklem ya thu la da ya thu ong yo ba kibri kin ong yu la pin te usngap la ka snap te hatin one way pastor what ni kundu yu na beras bang kata ka jingja tu ya thu kan uang ba mar senja kata kumta kabala tapluk kata ka khendau la tapluk ya uang sudom be ngan yu lawan mi uwe pong tangka jan bo kumtu bom pong jan ye ero lawan yalam yu uang ya yalam no yu ban chanu chadu jok kata ka leti la ya thu ba kalau ka kenja kata ka leti bat habala boy ta hapo du jok kum hang te la ka welcome to hell ka mo ban let ta hapo du jok tang ba uta ubriu uong kumno uong ba kibriu ba ro kibre ban let chate hapo du jok ki ha ban chong shwa hang ni kum ba chiten kenta la ne shi kenta ban pet ya ka tai ka beneng chate ka jing ta na jok te ka beneng te ban pet ka kum dei ba marsin yalam ka ban tap ba hapo du jok te mau pat ulah syong hang tau pet yang kata ka beneng ani ka jing ten nak kata ka beneng ulah kelet yang kata ka ba ka jing im ju ka de ban le chadu jok na man ulah le pop ha perthai te uang ba me te man la le pop me ha man le chadu jok te hendre syong shwa hang ni pet itana choi ka te ka beneng ka ba itana te ngadon shibon ba ka bang ki bang ha ban le xiao na pa perthai ban man yalam shene mau pat hang ta uyo thia lengai hang ta ula enjoy para pe ta ka beneng uang ka jing enjoy jong ha perthai ngala le lot handre kat kani ka beneng ngam pa yu i baru yu i ka kme jo u ba ka yam nata na po beneng ka kme jo u ka ba riu play but hari nata la kendit nang ta wan kersiu ta priong hey okay na bang nga haban ban let shawi te ki briu shibon ki badan chapo perthai habar kata sen tap hata hapo dujok de hak tu ko por ba pen hak na tu na po na jrong jo ka tu ka krong ba usa kendit uang ai te da ula kendit uang ai ngu ya blai ba ngadang don hang ni hapo perthai te bangam ba usudan tang sau pra kenta hapo dujok udan sau pra kenta hak kata ka jaka uang ba bleng mentang nget ba ka don shisha ka dujok ba ka don ru ka beneng bat mentapat ula kelalong unong ya la barat ba pinter ke ka daw ba uyo ya ka jing penem namar ka kemi jo ga bari ublay ka duway na ka benta ka jo wat haba kalayap kadang treka mu ka jing duway namar ka ta ko ba dong ye pi ki kon samla ki me ki pa ka jing duway jo pi kam jule no lada pi duway na ka benta ki kon ki ti jo pi let's say da ka ni ka mat ka ba kin jo do pempa ki be ki kalah re anda pi la le ublay un sap ha da ki shakri ki jo tra ban let ban pin kedo ya ki ban duway nam ta jo ki bat ki nom let du jok na ka ni ka porthai lamda ma ye nga ki nom let na ka ni ka porthai lamda ki la ya kendu bat ublay bat ki nom let chadu jok dale le ru amen nama kata shin kia ban long ki nom duway ya sai nam ta ka ye ka sam ka jo ki ka jing duway ka jo pi kan om long le no ai dale le ru la shisha pi yo ite pi duway pi yo ani ka bang nang duway no khon jo nang da ka ni ka khon nang da ka ne what you khnyom shu ai ti lot be yala de how try shu duway bet how try ngan ong ye pi bakan sapai ka por bau bleun sakta ye ki ada ka de ye pi yo i da ka ni ka khat pi yo i la da kam de ru onda pi la let ru ka jing duway ka jo pi kan tre kam ubleu da tho i ka we pa ka we ka sni ka ba pi em man la ka sni pi le ayu man la ka si ki kam ki ba ha ba ro khoi u tho do da ba deng bat ya ka to un sa ai bai nong om chu le no ki dan ki bre ko thai ta ka na ki shakri tang ka to ka ni ki duai ka to ka ni kim tre shi ban duai na ma kim yo i ka ju ba hari ban no perkhat se ka ta ublei jungi ublei bos ni ublei jungi upai ka to no jungi haddo kan no pi ai ti nam ta ka yen ka sam ka jo pi ada pi ai ti hi ha ka por ba pi dak em on da pi la le ka pateng ben reu jo pi ka wei ka nom le du jo
ngang maju duai lupai ka pateng ben riu ka jong ka ban sawan piru la sena pring jong pi ki bon hang ni bedang samla pila ban duai lupai ka pateng ben riu ka jong pi anam tan ka wei ru ka ban let chadu jo hanre baro kin let lot chabne tang namar ka jing ai ti lot ka jong pi ya man ba chishu ka bible ko ong kum no to ni pen ki nong tho ba ki parisi ki la sedang ba dia berkat te ki dia ong u ei u ni u ba kren ya ka jing ben blai u ei u bala ban ma no i ki pok han re tang u blai hi ki parisi ki long ki ba jobo ka jing mut ka jing berkat ka jong ki na mar pa ka jing jobo ka jing mut ka jing berkat ka jong pi ka jing bam khoi kem sngo tho ya u jisu jong ni ba u long u blai u ba la ban ma i ki pok ki jong ni Padon ru katu kat ni ki beri wat hada mentang. Ngadang lak ki bapha ki message ki jong ki ha ki mobile phone ki jonga. Ki wang ba hatu beli udang la semua ban maha ki pop jonga na ka pop jonga kala kraw pala henre. Ngakwa banong i pi compare ka pop ayu ni la le uble jongi ula ban ma tang ka wengin wan ka download ka basisya. Langi don i pop i berit ladang nyimpan ka download ka basisya om dan jing ma. Henre la kraw ka pop ka jongi sakat nu ru uble jongi walau jis ula ban ma yang nga ba ki kum ta kam ton pori ngi bengin ya penram ki pop ki jongi henre tang ka wengin ya ro yu try klem da po da man. Ba chisho ka bible ka om kum no. Henry Jisu haba ula tip biang ya ki jing berkat jongki ula ya tho ban ula ong haki phia berkat ayu ha ka do nuot ka no ka ba kham jam ban ong la ma ya ki pop jong me lani ban ong to yen to ya ru Jisu ong ka no ka ba kham jam nama Jisu ong to yen to ya ru la ya ada ong la ma ki pop lalong namar ulong blai bodon bor namar kata upen singot ho ya ki parisi but Henry pin yo tip bau khon breu udon bor ha ka khndau ban ma ki pop ula ong ha utaw bo pang yap siliang ngong ha me to yen to ba no e ka jingthia to khin let ru shala yen te gomne ru ha ba ula yen joy hakmat jongki bat ula ba no ya ka jingthia uda let no shala yen bat uda yero yo play amen haba ublay ula le kakamba haga jim ka jonga ka jompi yin ai ka buram shoblay yin ro yo utran yin ai ka buram shoblay ba uniru ula yo ro yo utran bat haba ngi la yo ro ru wat ai ba ngin long kitu ki ba arsak ki ba nang ba ni ro tak ka tu ka por ki ba yo kamba adam nan tu laklet la enjoy yang bat ka perthai silang ka jat labu sha du jok silang ka jat abu sha beneng namar kata saya imjinjar kan hang ni hapor thai lama ki kamba hanre wat haba lama ki kamba laklet no te hanre haba uble ula le ka kamba ha ka jim ka jongi ai ba ki kam ki jongi ki nong ki ba ya ro utrai man la ka si om de beng ni ro tang na ka shitur ka jongi nama lada ni kren palan ka kam long om nan tan menu bas ngutna hanre da ka kam ru ka long ka shitur ru ka long te ka long ke eke bas ngutna namar kata ai mangah ba no pi ni nang ba ni ro utrai man lakasi bat ladani nang mani ro bet na koi posh koi por kan long shisha ka jingkur khu lada menta phima ya kanu ka kamba hadin pun snem kawan pat sakwe ka jing e pilaklet no pat ya ka kamba ka botrai ula de le shisin pimdon pat ya ka jing e pisdang ban penran ki khmat pidan man pisdang ban snosi kamot kamlong ka badai nama pi ki bala mat kamba lada pidang artatin tika ka baja ya kitu ki bom pat jumat kamba hada lada pi la jumat ya ka kamba bat haba wan ki jing tan jo ki ba bon ja ha yeng hasan jo pi wan chupan ran ki khmat ki jo pi henre duwai hakmat jong ble ya sai hakmat jong ble ki kamba ki nom kut tang si sien re kan yai long para bor ha ka jing ka jong pi bat ki wi ru ki bom pat mat kamba kin saya mat lang Tenel lagi di bala Jumat kamba, teng nila shit palat, teng nila kriak palat, teng ni kiau palat, teng ni hiar palat, kata kalong ke jinglong perstan, kabombet bombiang. Hari ai kumbaga kiau kata ke jongi, kan kiau ru ke jing syakri ke jongi, nak kawai ke por man. Tadi khat ka babur ka ongnu, ke jing kendete, kalangat baro, bat kilaya ro yo bleng. La pendap di
ya ki le ga jing shep tien ki do ong ni la yo i ka e ka pla ka ni ka sni ka no ka long ka jing kmen ba la da tang na mar ka jinget ka jong pi la pen im ye do no na mar ka jinget ka jong pi la pen khia ye no but kita ki bom e you play kita ki bom shania yo play Henry kiru kilanget no tang na ka daw jong pi te ka no ka long ka e ka basil tenan ba na mar jong pi kita ki bom itho you play ru kila sedang ban itho namar kata ai ka jinglong ka jing ka jongi yin long ki kristan ki basisya bangin pen i ka dur ka basisya ka jong play kanang ba ka perthai ka bom ba long kristan kinya kwa ba long kristan hadal dangi long kristan ni nang ta banya bishni banya lorni banya asap banya pekmat te ka bomot kito ki badang long khasi kinong bani ki kristan ni nang kham hok mangi kinong kumta bat kinong kwa hiru ban long kristan banya wat yo lu jisu jongi te Henry ka jinglong ka jing ka jongi ka ba ni le ka ba ha ka ba mun ka ban long yangi bangin job hibon ki men sim shaka hima ka jong ble kata kan kan ra ka jing ku ha ka jing ka jogi bat ha ka yeng ka sem ka jongi tenge ki yo jing ku le ba ka te ka jong ble to ni ai mo ka te ka jong ble able be age na an ka buru shme ko ba age na ma ka jing ba ha ba ka jing ka jing snake ka jong ke ko ba mala ko khui ki ke ko ba age na ka te ka ba ko ka jong ke ko ba ba ma su ha e ko no e ki ko na ka jing ku le ka jong ke ko ba shi ka ba ngai no yo lo be ka buru ba ai ko cha be Jesus ba na ngai bi ba ajon be ngai ke jing rai ba manu ba dan kam jing rai pi ba dan kam jing doi pi la ban wan sine shek bak ngan doi nam tan jong pi na man utra ula ai nga ka ikhtiar ba an kurku te pi la ban wan sine shek bak manu ba dan kam ki jing ki ba